Batesi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Arox 155. Kapor dengha Meghalaya kaliman kapor, Kongres ka kular, Bandung duor dengha nong kendong ni hasar. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. 1, 2, 3. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Ka National Domestic Workers Movement, Child Rights Movement Group, harangkat ke Jinghikai bat ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management, Shillong, hakakat peratri urampang arjar pulai. Kila aji kai ki Khynnah ki bah pok karta ka bah prah dok khat nyeusnam ba kindup nang ye ki Jait kam Bapher kata hakakam snajing bam kakam sumar yeng bat ha kiwi de ki Jait kam khnang ba kindup la ban sngo thu ba kini ki Jait kam kidai ki bala ban long ki jingmen toy nakabenta jongki hakisngi bat kisnam ki ban sawan. Hakini kesngi la sakilang da State Coordinator jong ka National Domestic Workers Movement ka Sister Delina Lingdo Marchlong lembat Director jong ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management upa Sony Maulong bat kiwi. You are not by accident. You are not by chance. You are designed by God. Alright? Always remember that. You are designed by God. It doesn't matter rich or poor, but you are special before God. And it also says, not only fearfully made, wonderfully made. Means what? Full of wonders. In Hindi they say chamatkar and chamatkar. Alright? You're full of wonders. You can talk, you can sing, you can dance. Right? You can taste, you can smell, full of wonders. So what is our job? Our job is to be thankful. Could see that we are able to listen to a vibration of your big heart. So really that has made us, our teachers realize and have experienced the warmth of your heart and that desire to share whatever you have. So this day, it is a wonderful day for us and especially for our children who has come from different parts of Shillong. We hope that this day will be a very wonderful day and a learning day for our children. I was telling Sir, maybe one of our criteria or one of the topics that we could speak today is about politeness, which etiquette that we need to learn. As children, if you don't have politeness, if you don't accept, like Sir said, that you are wonderfully made by God, then you will reach nowhere. This is called the duvet, okay? It's like a blanket. This is blanket. It's called a duvet in the hotel industry, okay? And this is the cover. And this, you actually know what is this? Pillow. Okay. And this is the sheet. And this is the mattress. This is called a bed sheet, okay? Yes, see. Tap support. You have different setup. What is this? Spoon. We call dinner spoon. What about this one? Knife. We used to call also dinner knife.
What about this one? 4. Yes, same only. Then 4. Okay. All this set here. What is it? What? Cruet set. Okay. It's a cruet set. See. If you give weight also. See? Weight. Carrying anything on the table of the customer. Okay. Otherwise, what we do is that we are frying with the oils and everything. Sometimes the oils spills. Put it there, so many things. Put it there, and it will be roasted by the heat, right? So it is the main part of the Indian cuisine, right? Around 5 to 10 minutes, so that it hardens, because it's butter, so right now it's very soft. So once it comes out from the fridge, then we'll roll it, we'll cut it, and then we can bake it. You have measurement, like how many grams of it? Yes, we have the measurements. Jadi cuma jungi hakan program kalong ba kena kenyo Jinghikai ki training ki Bapher ka maki kinang sedang ban itu katalen ayu kidon kenang bala syala sisi gila ban ya ceprang ha kata ke jung jungki ba yarap yaki ban ya cekmat de nakaliang jungi ro ngidon bun ki program ke bang sei le manusnem ha ka bang yalam ki kena sing jaka Bapher ban pen itu yaki kata dan jungki dari bagi ya dan ti yakini ki training ki Bapher asyala sisi ki laban itu kata dan ayu maki kidon ban kinang ben tibit susu ya kata dan ban maki kidon dia kejung wan jungi ha kan dia jaka la yarap sibun la ka betaki kena jungi ban la yo i ba ki la bubu ki jaka ki Bapher kum ka training joki kum no ban shen kum no ban shlajing thia kum juro ban don haki ban penkrai ki jingbam haki hotel kenang bala syala sisi lada ki kimla ban yo ki kam ki jam kimla ban kemedenti bagi yo ki kam ki jam ha ka sorkan ndai lak num no ki la ban yang lagi jong ki gejat da ka bagi ki don hakum kini ki hotel ni ki rap ya ki ban shed ban tiu ban penkuoj ban kling namar mentang hi kwa ban kai ki ba kanu ka kam de ka kam ka bapok kanu ka kam ka de ka kam ka ba bha ha ba maki ki nek ya ka bor jongki da jeng tu jongki kum juru da ka ba nek ya ka bor ka sor jongki da ka jeng hun min sim Nangadi Managing Director nyoka Mount Olive Culinary and Hospitality Management. Kani ke first of its kind Northeast kabede bagi culinary arts ban ai ki diploma ki advanced diploma bagi degree ki Bapher ha ani ga nombak ajongi Meghalaya but ki kena ajongi minta ki yo ya ka international degree na po BTech Pearson Group na po United Kingdom bagi kuliah ni ke jaka ki yo ka dual degree ka way ka degree ka one na po international na po UK kata kaya rap yaki bagi kwa pan dagi kwa kam ka jam shabar ka gari ke jongi ka khamsuk yaki ban yo kam bat kumjuru ki yo ka degree ka badai bat ka di India ka jongi bagi kursus bagi ngidon menta kalong haka diploma haka bakery ngidon ka diploma haka aviation hospitality
but ka tourism ni don ru ya ka advanced diploma where they but ka culinary arts ka chef but ni don ru ya ka degree culinary arts but haka hotel management kajing mut jong ka ban sen ye ni ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management kalong ban pen kre ki sama ki jongi namta ki hano ka service industry but ni ba bon ki sama jongi haba ki dep ki jing pule ba phe ka wei ni jing e kalong ma kim don pade ya ka work experience te hangni ni don ka concept ba ong you earn while you learn kajimut kalong ma nidon ki training hotels but ki training restaurants bagi Khynnah ki jongi nitam ki learn ki theory ki serve ki real guests ya ki real customers but kumta ki de pass na ni ke jaka ki yo ya ka work experience certificate but kajing mentoy ke jongi kalong ki yo ya ka stipend kat bagi kita pule akan ni ke mukam dan Mount Olive Culinary and Hospitality Management ni ka jela ke jongi ka Meghalaya kadi ka way na ka states ka ba don ma ka potential habai de ka tourism but ka service industry namar kata don kami ni ban kre ki ban serve gi ki 5-star hotels menta ki lawan Shillong but ni don kamru ban generate yang ki workforce namata kini ki service industry berkata kadi ki temu joka Mount Olive Culinary and Hospitality Management ki don ki banquet hall bagi la ban le ini ki quantity kitchen ban serve ki pipe bar you know and masses as well ki bon ki program activities ni don ni apa wa he lepat atau isyrwat but ki bida kwa ban tip ki tip ba company pila manwan ban tindu but ngilong ba kloy ban batai company ep yang kini ki program bapher but kini program ni baro hi kilong ki program ki balong job oriented program ki ba build ru ya ke employability skill ke jompi but kawai ni initiatives ni Treikam but ya kini domestic worker national domestic workers movement kalong ba kadi ke corporate social responsibilities ke jongi ban let ru shi ke himlang salang ban equip ya ki ban empower ya ki but ni smooth nat ngila ni Treikam but kini ginong yalam jong ya kini ke seng ban bet sembai hakini Khynnah ya ke ka lawe ke baki kila banjir om baro ngila ban long ki officers andre ni baro ni don ke sab ka talent bu play ai ban lembak te ki sab ki talent ngila ban im jak po ban kata kadi ke bangi ngile ru ban bet sembai hakim na salang bakila ban je ki career bade ka skill base om kam than ban wat ki kam ki jam bai de tam ka sarkar ne bakila ban yang diki kijat la jong ban kata kadi kan nomrem ke bangi ni seng wisdang ya kini ke institute akabaya de baka placement Suap ni seng yang kini ki bon kini ki try jo ki restaurants ki try jo ki hotel wala ha Shillong jungi Meghalaya kila inquire lamo ban phano yeki Khynnah jongpi new ye jing dawa jong kam but kumtaru naki Guwahati Assam bon ma ki hotels ki property bhe class dang kila approach ni ba high placement ni Khynnah ki jompi but ni don na Goa ila don na Chennai but ni ba kata kalau promising bhag ni ka career but ni nang ya mud ban sign ni ki MOU bapher but kini ki hotel kini ki properties bapher bengila ban place ye ki Khynnah ki jongi but ni ong ba ni UI ke potential umdai tang ka state ki jongi bagi Khynnah jongi kila ban yo ya ka kam ka jam ndre what ki hotels bapher kila kloy banwan menshimi Khynnah jongi ki 5-star ki 4-star bapher but ngompi it's just a matter of time you don't come and you can develop yaki but ngompi ba it's very promising ka avenues jungki sisha kalong kalong very productive agini ki sni bagi sinam pena habungi pe sisha ka employment ni sisha ka ha banyo kam ka jam hoi bon ni ki educated young people ki youth mo ni khame pek ha habai dei tang kam sarkar indre ni klep de ka talent ni ka sap ka boble ula ai yani ni dei ban wat ru kumno bangila ban yeng hakikijat la jom ngongi phi ba ndei tang ban ong ni ap tang ni ki wei ni haban pek ke e banga ngala ban le kawai ma kwa ban ong yi samla ka long ba hoi le business ndai kun copy ke business you give be an entrepreneur thì
haba pi perkhat ki bun ki innovative ideas ki bangi hila man generate menta pikren hangne bakery barong idi ki home ki bun ha ki home bakers unjai milan ka potential what the state of Meghalaya jungi to be the baking hub of India. I mean, as simple as that. Mau to make a baking hub India. Ni don't tak stop ke talent mo boleh ba ini ka mensia mentrai we have a heart of service. Ni ong ba ikna Meghalaya ke service attitude. Pi ka way na ke developing industries ke service industries bangiui ba ka potential man yo kam ka service industry kana immense. In fact, ka demand is more than supply. Ting aku awan ong ikna sama ba ni di ban pai ka ke bangiui ka don ka prospect but ila ban pet yakini nuk area ba kini ke industries ba pinon kaman api way nun kam ba in yo kam pila ban sedang dalade pila ban sedang yaki restaurants pila ban sedang bakery pila ban sedang you know event management pila ban sim catering ban ngoi piki bon isko pila ban len tour guides pila I mean the scope is immense gamon ikin nong way